Ka Tamasa lekmen ka balatim kum ka Winter Festival hajar pholai. Ka bala penlong da ka Seinra Yalong rengkat ba ka jinya trelang ba ka Tourism Department West Jaintia Hills District. Kaban sedang nadu ka phra tering unok pra hajar pholai bat on penkun haka pandai tering unok pra hajar pholai. Kata mentau benai kaba on penlong Hamadan Linkin Yalong West Jaintia Hills District. Kindon Shibun jai ki cultural program rengkat ki Nongrwai ba Pawnam ki banya Shim Bynta hagasni sedang yakani ke Tamasa ka program kan sedang nadu ka baje no phaisngi bat hagasni penkun kata haka pandai tering on one Shim Bynta bat pensong shit susu do Nongrwai ba Paw na Reunited Kingdom UK Ujesol bat ki wei de ki Nongrwai bat ki DJ ba Pawnam ki ban sedang rwai nadu kapor baje janmi. Kindon ru ki jile kai ba pher ban penso tanat susu iki pai ba bat kumju kindon ru ki jai jingbam ki ba bang ki ban kentum nadu ki jingbam tan rai bat ki wei kumta ka Seinra Yalong ka khot bat kai wer sobha ya baro ki pai ba ki bana jan bat na jangai jong ka ri khasi Jaintia bat ka jelahi baro ka wei ban wan sakhilang ya ka te ga Tamasa.